sini dengan yang ini. Saya apa? Ya. Arngot gid khot nong ilam ka KSU bakan thop yu samla wan bha ku par ling do nong lai ubriu organizing secretary ka KSU West Khasi Hills District Unit but usamla pen biang bor basayo mai ubriu vice president ka KSU Ramrai Circle haka lai poi tari unai tong araja arpusa kila shakhot hajir biang haki pulet ka nong ston police station haka baya dei bat ka jingkhan ra barjla kabla jia hakeleng ki jaka jong ka district Hakatay kasngi dagi paungot kidukot ka KSU hapo ka jingalam jong samla John F. Nongsiang ubalong president ka KSU West Khasi Hills District kila tur siya tanat haringkat ki jing perta ki bapendrami ki mender ki bawan rung bean. Nakaliang ki pulet ki ba appa hara hakardop ban rung siya tanan kila persyang ban khangla di kidukot ka KSU bikin rung siya po henry kidukot ka KSU kim syam la pendam bat kila tur bet siya po ban lech senran lang yala ki para dukot ki bala syakot hajir. Hakajingya keren bat kinong pathai kubor na kalyang kinong ilam ka KSU kila penpau baka ni ka pen isay ka jingle siliang khmat jogi bor bahalor bat hakajaka bakin kem ni penstom yaki tu ki kontraktor ba pen khenyan henry ki ujor bat khot hajar penban yaki khot ka KSU bat laben rap ban ong makum kiriu yale kin beteng bat ka jing thmu ban lei e na ka benta kalawai jong ka jat ben riu Mengelam jungi ki keli ka police department ba ladon em ba IFR dei yong ba syukot tu lembah ka semutu kes henry ka ba pendingo kalong ba lada keli manu ba pha yong ki ba nalor te kum ka KSU hi ni yo pakat ita ipon kiniat aba kum ka seng ni le khanra lane le check ikot kisla long kumbayarap ika labor department ya ka KDC bat ya ka police department long kumbayarap ndai ki khot penban yangi ki nongelam jong kaseng ban wandi sha nge po thanat te ka jingkeli ya ki taki bor banalor kalong ba hatu pada kaseng ka yarap iki mensngi menshai khot yangi ban wandi sha po thanat henry kajayu pat lada kaseng kasim degi senjam haka mit kayong te kaseng hingim randian kini ide tangi jingwan di sha ngumsui ai te nakaliang ka seng nang ni sakmaru ada ka kini ki department badi page ya ka infiltration ada kinang field kaseng kan yat bi sakmat ba in dang khanra biang dang check biang namal kumba men hakini kita yo baladap yi ba kacing le jung kaseng ka pendrit ya penting iki kini kinong tre berjelak ki ba de ki illegal immigrant ha ka ba kimnut su ban wan mensingi kilawan men met de kaseng ru nagamenta ka ribet ka jet benriu min song met song yong ban ap tngor ban pet tang ban sengan ka ribet ka jet benriu Samla don kejigi benriu no marken kalong no siliang mariangi kot samon ya IKS IFR terten re yakini kontraktor kini ki nokta kimalik bukan right noktri ki benabar mereka kum ka anyi tebi ba kini ki kontraktor kini ki malik kini ki try ki bukan right mender kini ban syakem ka anyi mar lada ki klem penbiang kot sela jauh tuan try kani hi ka pen i ka jingle siliang yang i kum ka jaj benriu kebenang red keba duna paj badon kam kejing yadar ja sarkar tem lele kum ji barok ni kum kaseng sutu na tum syah dia nanti ngla syakam bat bungut tak ispangut ki no alam bat konjung pasya pengat ai kes baper markum kini kes kilong kijing pendu mesem ya ki samlam kin rung po kaseng markum mangi hakini bisnam murgi samlajui beri ban yokam jam re kedono hakis baper ki dino ikni kejing yokam jam mar pakim lap kes mar kecing le jung sarkar banyon ya kisama jungi re nakliang jongahi mengelam i ba kidkhot jungi wala raksa pengat kis baper kimdon ke jing buko kejing sulu mensem mar kiduno e kejing yokam jam re kidon ke mensem pat ba kiti jad merel mar ngimlo competition di babu chwa ya ke i ka thong ba ke i bakin le adet sasnem ka thumu kejing thumu kin job re le hi kidon kejing thumu ke bangen le num ta jad merel ta kalawe
mar gimbu batang san sinem re gibu nam ta kalawai ke bahan ta ke penreu tikini ki borok pen i ke jing it jung sama jing kamtam sama jung ni ka than wala rangi siap pengat ki borok re yang scam kanong rem bangin train nam ta ke jing bhag ke penreu kawai ru ngako apan perken mau kumi ki pajba ki konsesionong jong ka migalia kamtam ka brinyo trap bakini ki issue kimde ki issue tong jong ka ki issue ke jing ba ki mender kamde ke jing job ni ke jing rem jong ki issue la da syakam kamde ke jing dunoi ki issue haj ni la syakam ni mi sibun ki samla ki bilang tre issue andre ke jing dunong ka dei ke chat beru jongi te nang ni sikmat ni di thu kum ki pajba ki di mandon ta kam sem ban yakit ya ba lembak ke jing ai men sem bakin terong bakin su thu man ke ni ke issue ke bak seng ki issue ke yang menta ka dei menta banyada ke beru new trap namar la da pajba kim su thu ki ong bakani ki issue kari tang ki issue jong ka seng ki issue gadai ga jing su thu bakla namar pada ki samla ji kin ran din no na thrai ka ni ka dong than jungi ka brinyo trap jungi ka sadong salong ku po Tripura apa ya ka sarkar ya ka hima ya usim la shalong no tang ki nominal hat bomdan bor issue margi ia po ka sarkar Tripura ngi ba ya ka sarkar hi la sinsar da kinongwei ha barok ki department ru i tangki no way wat usim ro te pot kurang i ba umdan bor issue kon ba i ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yang Ray man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batay kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia mat kajing brie jong ki kmat ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana ki yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya